hajar ngut ki baju siew ya ka professional tax KHADC nang ni skmat kim nang kam shuh ban wan chan council namar ka liang council kala pendekam nak kom siew online ya kani ger ki siew online la plai bai ba khani si ba ar ki kata IT kongkris kapuri dan ka kajin lang kata taxation ba fantin jela kadong nang ta ki we ki kentu ba kan so syang ba victory nolok ki officer ka KHADC baru nak NIC ki pa pen biang kini baro hab kena kena sini kena kongres ba fantin klap pau ba kena komite kam patmai kam pensuk sibo ni pai ba ki bade ban siew ya ka professional tax nama kin makam shuh ban mi dal di sha office asi ka lai tarik panai ba aja sau mi ala ban achieve ka we ka ba la angnut aslam ba bangin long online no ikini ki filing of professional tax ni ka jinte lang bat ka department IT department balabat dai kongres kapuri ilai trading card lang bat ka NIC khamtam ka badai ka kamin department bat ka state government ka ba layara pingi namta develop ya software bang la ban pentrai kam ta sing la yo ban launch menta sing bat kan pensuk yo pat ba ha kalon ba ngi ibun sin kini ki ba apply professional tax ki sa sa jangai mungkin wan su shalong banyak apply ke baik kali ka por ka ta te ka jing launch ngi kan saya rap sibun tak bisong hayeng la ban register ki kila ban enroll ki but kan yarap ru ban laj kini likejes sulle sekin don bet mental ngi la develop sundan ya u QR code ha ka professional tax certificate ba mla ba china talk show mano tak scan ngi lalap te kini kan yarap mat kan tiu le si ya ka revenue jo ka council ru ka bangi depend ba ha kan ka khasiat autonomous district council ka bangi yo na professional tax man snam ban yo ba kersha ni kitulop jongki no prei jongi da kum nom ngi yo ka san korot ngi yo si snam le si kan ni kan jing don mentai kan ka online ni lala bat kan tiu marbun ki ya jaitu banya file ya kan professional tax sama baka jangai kan kate le si ki leakage through kin tham kin ja le si kan tiu ha ya ka revenue jung liang ka jonga kung ka yemen cha chong ka IT kala long sha ka we ka achievement mo ka ba nila ban long ban job mentakas ngi bangi la yo ban launch ka ni ka filling online jong ka professional tax markani ka jing thmu ban le online no yaki professional tax klade amde dang menta kade nadu hi war hajar khandai manga kana wanga bat kum ka in charge jong ka professional tax nila ya coordinate nadu kitu gisnam bat ka NIC but nakidaw pada say ki ba pat bit pat biang bun ki mo naka software e gum tai tingim pat la ban pen odlong ban ayu ban apply online ya ka professional tax ti aging so jonga ngas ngo ba nai kublei kerpang ya men charge ka professional tax ba fanten namar ba ngong ipi kani kamdei ka badang menta kadei ka bangila ya kun nado arajar khandai ti ha kajing bat kajung i pat kumi em judge ka professional tax pat ila shisha ila shimkia do kata but i ru long la coordinate lang bat ka department IT teng ai kublei ru ya ki officers jong ka IT mo ti kumjuru ya ki officers jong ka professional tax na do superintendent ki bala shimkia ki bala tri shitong ban pen orlong ban long kani ka ba job ka bangin apply bagi pai ba ki la ban apply ka professional tax online dengan ngait scam ba haka jing tre lang ringkat bat ke NIC te ngait scam ka ba kanum kut tang hang ni apo shalong that is castles ringin dang yai beteng shado shapo mo west castles mangidon ke department west castles ngidon ke department shapo
joka Riboy district ko tinga runga ang ngut hi bana kaliang ka chonga kum ka in charge joka IT ringkat bat ka jinga lang bat in charge of professional tax ngindang la ban pinurlong shu ikini ki badang sa pat syong ka revenue ka shulong ba actually kum ong no mo kamdi ka basuk ting iki staff ro ken nama don kapor ka bakini ki badai lai ki badai ban hak ban siu ka professional tax kim wan ban siu long no ki violate long ki don ki ba long ki leklet den rei teng paden nakaliang ka joka department mi ho ya trishtom kat bala mo nakaliang ka joka staff ro te kam de ka basok te kadi kata ka leakage ka ba long ki kensting te ba kim wan siu te da ba kim wan siu kum turu ka bujing e pade ya ka mo ka department ro ke department ru kashim khia hi tang balong ka ha abede bat menta ba kilala ban apply online kum ne te kum balong em charge ka professional tax te ka leakage se kan duna ba kindon ya ka po lai po jale po tam e industry te kini ki jong ki government employee pat kitu layak na treasury te takada menta ka jing don jong kani ka online registration jungi online filing jungi kanyarap long ba kiman power kala kham bam duna te ngi la ban stress ban pha na iki shaki feel jongki te kala khamerap shibon kani kawai ka rong kata so kawai kan compensate ya kam nama ba menta kajuk menta kam dei ka ba ngi ba pet menakani le chapter shalang samajai but expect begitu ki brio na shalang samajai gin wan chru shlong ban ya register ya professional tax te ka pendu nong tental si kan ni kan improve but ya ka Riboy but ya ka west shen ni tang sen biang iki ke ban si brokhot ya trai ba IT department bahkan pen biang iki tu ki kam te ki tu ngin sapen register kan sapen trai kam online no iki ru te mentang idang sedang soi shlong within 2 days ing la ban seal payment ru abede ba professional tax